Kajing im jong ke kena nong dong kebaduk. Kani ke kena nado bagadang kritia agapor mustep. Kalong ke betray stom hado kata. Bat kam ju aidat bagajing jaito kan yo ban penan kam deka. Ki ke pelang pelum ya jaga thia jaga dem jongka kesim dikot keba kadai ban pule school bat ke pule hak por step tangmar yakin hak jingthia ke jongka kayai pule minot kumne man ke step bat ke late road school anak ledep ban pule high school kino kai ke jurap yaka ban yo ya ke jingnang jingte ada kena point school ya bam ya ke jing bam ke bala pengkra lepa tang dau pan bat ke jor klau kayai im kumne man la kesni henrai kam syam ikwa ya ke baki wei ke im bat ya ke wei ke baki wei ke bam kane ke kena kayai im kumne man la kesni bat kayai bam ro ya ke jing bam kumne man la ke por tang teng bagayo bam ya ke jing bam ki ba ki wei pat ki ja ki wei pat ki breu ki bam henrai wat la ka bam tang kumne ro ka trei ki kam ba pun jan ngado ka ba pelang pelum ya ki tiar gitar ka sat ka kleng ka im kumne mandak sni bat kam ju botro ya ki wei pat ki prolog ki ba im sngo bha kum kabale kai bat sngo bha bat ki wei pat ki prolog henrai kane ke khna kayai dem ngon hala ki kam hala ki jam ki bakadei ban le kam don kapor yaka bakan sngo ban yak bakan yele kai bat kan sngo bha bat ki prolog projor henrai kane kayai im kumne hala ki kam hala ki dum nado ka ba sat ka ba kleng ya ki tiar gitar keset keteu ka pendap penbiang ya ki jing don kam yeng sem ka im kumne si kumne manla sni ka jing im jongka Freiro ikikam da ke bacanai kale janai ya kino ki bakale katong ya ka ka kleng ya ki tiar ki kam yeng bero hi ka ju pendep man la ka sni
bakala debut gam yen kalero selangka ban yerap gam yala kikni kikpa jangka kayerap haki babon kikam nado kabakit yakideng kabakit yau mau bat kabathiu yakikembat kabathung jingthung kamju ali baga jingjai pude kan yo banrung haka kayai tre sitom kumne watla kalong tang ka khna watla da ki kam kilong ki ba kum ka bakit jengkit henrei kane ka khna kam tu a jem ya kita ki kam kayai yale yaki hado bakan da job kalero saki klau ban wat hor na ka benta ban yo di ban yo pisa bat ka waro ban yo ban set bat ban bam yala de khamtam namar bakalong kabasngau tenat lane kabak bam ha ya ki jor klau ki bakalek wat hi sepok klau kum ki jamar do ki jatan ke bat ki wai pat ki jor klau kasmat bha ban le syang ban yo khet ya kita ki jor kasar ya ka jeng kasar ya ka pelau bat ka pengkhoj ya ka jeng ka sem man la ka sing kabasngau mulung bha ka jengin ka jong kane ka khna kalong bakatrei sitom hala ki kam wala kutne henrei ya ka jing pule ki jongka kam chocolate bat kayai dem minot top ha ki jing pule ro bat kayai trei ro na do badang mi sing hado bakan da step bat bakan lethia hai jing thia jongka kathia no menta bat bakan yo ki gangster la situ kini kidai kijing bam kiba kitu bam ha man ka po kita kedai upan jamerdo pudina tungtap bat jatan ke tang la kita jeng bam kaju bam haban dak dang bat ban lethia kajingin jongka kalong ha kane kurkom bat kalong ro kabakan mau ha yala ka program lane yala ka kam kabadak ade ban pendek man la ka sni
cái giấy lệ cùng này cái chứng im cái trong cả anda kena dep ya kicam trong cả baro kasathia no mata bahkan yok kipat la syai dang step ban yok pendep yang ya kicam kibakade ban pendep la syai pat kesini Hakicing ke congka ke ai nuksa ya ki waipat ki parakna bakin long ki basmat ki basting bat bakin yai le ya ke kam ke congki klem cing knyum bat cing ar patin bat klem dapbot ya kita ki cing snobha jong ke ni pathe khub le sibo